Shubor nakaslem jong unong san hima. UMDC Kalaban Mauprem constituency uba adiki Shulai mendagasngi ka arpukna trik naila raja arpusan ulalait benikindu UCM ke KHDC uba shimborlang rinja halor gajing khat tanda ke sarkar ban pentre ki surok bat kilinti ya kijat kinala hapo ki katukani ki constituency bahab hasor bagenthop ni Kalaban Mauprem constituency klamda pentep ni ke district council ni klamda tip ki engineer jong council uba adiki Shulai ulaong bagani ker komle ka sarkar ling bagatnat municipal kalong kum ki kni no ka board jong ki MDC bat gani ka digasian ke beningkong banja kumni ulong bahadian ke jingakran bat UCM ulakular bo un sapha pensangi no mador ya gani ke jing khot danda shu ulong ru bagani kan sakta ka district council namar bag scheme na ka 15 finance commission college ka municipal bat om ka district council namar kin sadu no ka hok bala ai haki ni kong ai ku blay pi ti kajing kendu jonga ECM mentasngi galong ka ba kerki habang iyo ban pediang kawi ka tender notice ka ba de jong arpunyo tri ko agas arpo arposan nakasilong municipal board an sepensyai ka tu ti ngakwa ban kemau shapi ngatrai fi kemau ba ha session room ngalakren chapang ka 15 finance commission baka rekom menteri kam jong ka hapoka urban area kam udlong bade ka technical error ka dan tu ti haka senem ka balalik permingin pachajin kum MDC arpunyo nomor kelap ha city ka u extreme kum yo except member laka municipal allocation of fund under 15 finance commission award to MDC falling under urban area. Jadi halor ini kentin ke banga persya banga sakren apa kaya ying dorban bahangne tho shaipi allocation of fund under 15 finance commission award to MDC falling under urban area. Hendringi kumki MDC ngim ju fall under jongna ngi fall be hapo ka schedule but ka jurisdiction ka diga jongi ngiri ka autonomy body umla ban ong bangi hapo jongno da jongno ngimde ki third party implementing agency hindai ngide ki basha jet ong paiba lingba ka schedule ti ndala pai haka January arpo itrik arpo pusan hani ka por ngim pacha jet kawan yang skoi city so low CEO jong municipal syaka district council allocation of fund falling under 15 finance commission falling kaju biang falling MDC falling under urban area hakane ke city bre kala awan no bat kini ki proposal baka ki MDC ki ba dan burom ki ba mde shu menta ki la tep ya ka proposal saka municipal department ya habang ya la ekran tinggal ayo ban ai ka city haba ladap debit la ekran gumtu house tinggal ayo ban ai ka city bre saya iba prestun kumi in charge yung ka DCA hobnay basan kat sautrik ngalapan saya iba kani ka skim nginumla ban pediang kat empat itu hi ka portal yangi ki district council area kumga schedule area ti hadin sansngi habang liyo ban yakren verbally badu chief minister ngalayo ICT pada u hakak khandai trik pada ubrai basan hi ngala penskong biang ya kan ya ti hat kopor ilong ba insa initiate berikan ya pi ka technical error ka haban pen correct lang ti lapo ministry ong lang ni lapo ka sarkar jing berikan jing pa pisa ka poi chapo ka municipal ti menta ka municipal ka implement kumne tindal adep kumtu te ngimpat yo ka jubab ti ka baca pada ka ba phla ba menen janmit ngayo ban priang ya kan ka short notice inviting tender hi kaneka tender kadai namenta ki scheme ki bahab apo ka MDC constituency hangne be pin sngap ngan kerek ngan puli tang ya kan kerteng jong ka kam name of work construction of motorable road drain under Jayau Moprem under MDC constituency construction of footpath and drain for Mokhar Pantorumkara under MDC constituency improvement of footpath and drain under Laban MDC Laban Moprem MDC constituency the financial assistance for repair of drain lane footstep under
lain mukra malki MDC constituency phi kan ka kantin MDC constituency kata ajur shibun habang ayo ban puli kane di kajingwan ICT jonga syai CM kalongba ngajing sya ngako ban sngap ni baka intimate ni ka government syaka dis council ila pan syaya nga mantan ba umdan intimation la ka government syaka dis council habadai bat kani katanda umdan jingtip ki engineer jong ka council habadai bat kani tandar temut pen iba ka sarkar ka la khot tendar kemda pentip ka dis council kemda pentip ki MDC ti kalong ki ka ba hapok ka history jong ka dis council ampat juja baka implement scheme no da ka municipal yangi taru da ka balong no mo da ka lenti ka ba flood tendar kani kalong ka ka ba mong ba iben yangi ki MDC ri iben ya ka dis council ri iben ki pa ba ki balajit yangi kat kum ka riti sensar jong ka ri India kalong ki ka ba sosi haru kata-kata ba jaka ka sarkar ban kan reply hakai sithi ka ba ngang adap tho artli kawayu deputy chief minister kawayu chief minister but laka executive committee ru kum jingkran jong i CM mantan kila de bon kendu jaka bakin pensyai halor kumno bangin ya chikman ngiliyo ban pediang man dakane ka tender notice but kane kalong ki ka ba smokia yangi kum ki MDC menta subuno kane ka scheme kayat be chikman ubriu hukum kontraktor la thep tigini ki scheme kelayat be akajing pentri jong uwi kontraktor ya borok ki scheme ka bahap apa ka konstruksi ka ba kham kata susu kolong ba bapli ki pajba ki budget ini ba up ya kata ka penta ka ba mo lesi ka roi ka par ka banjot ki MDC makiru kim dan jing tipsu telalong no la ka municipal kin pendun kami kan ka scheme pentri kami kan ka scheme kemda pentip ki MDC ne ya ka authority ka badi ka dis council ti kadi ka ka ba phala bat ka ba so la ngai ba kum kani ru kanja ngatrai ki longshwa manshwa ki nongyalam khamtam JJM ni kolsroy bla thau bala architect ka schedule ukam architect bingin cha bypass bat cha le hakane korukom ngi di ki dis council ki ba habiada ya ka benta ba khamtam ba kadehi ka riti restur ka khando ka siap bar ka khai pateng tikane ka jing UI jong kani ka notice tingam tip ka don kumno ti ka ba pensyai la ka liang CM ti yong imsa immediately pha ya ka engineering wing ban pha city ka municipal ban stop no immediately ya kani ka tender kanang ba kinumya chikmat lang tapat tin sa bentip pat shangaru bat chaki MDC ba haba po kasor ba kumnong inyo ya clarification lag baka sarkar kane kalong ki ka ba 4 juja kadi ka sin ningkong bat ngatrai kane kan kataru hi kinong chong snong jong kini ki konsensi ka ba kilajit ki MDC bedun borom jong ki ti ngayo banya kendo bat ki MDC ba ha po sor mentan shobangin ya kendo ya CM makiru kin sashim ya ka benta ka ba kidon ka menle tinga ba kumbandu independent MDC patinga la le da ka kabor ka jonga kat ka kerdan ka bawa upai bawa lai di kenika jing kendu ka jing panjing syai la ka lo CM kalong ka ba saiso lingba ka jing kular jongi mentan be insa immediately pha city ka municipal department ban sange no kene tanda phi hamne phi di ban syai kum ki paiba ngim purwai ka scheme lai pholak tingka ngathai da kadai sikrun arkurun san kururu kam ngimproa ka scheme ring iproa ya kata ka kerdan ka ba penkubor yangi ki MDC lingba ka schedule penyada ya ka jej benriu boong ka jongi hendai da ka sha le kumne omong ba sha le MDC ang sha le ka council hendai wat kidor basnong ru kelalong no kalakta lang wat ibubun ki benta ki ba mo lesi makiru kimpaju sakhi kumne ba ki MDC haba ladap shajit ru kincha ya la pare kumne lingba ka department ka ba ka sarkar ka penyaj pen implement ki scheme tikade kata ka jing kedu jongai te susu
Keniat ban kamshai susu kipai government directory. Tekani ka directory ka Shillong urban area haka deka directory kapau haka what area kampau haka village takadau kam trikam kanika scheme imla ban trikam bani indala klik itu ka digital portal ngi hatu ka directory kampau kan ngi pau kumki MDC jongka laban mo prem ke MDC jaya ngi pau ba apok ka what temut ngi hap apok ka municipal ke tejing sha kini ki scheme hakipor ki balalik ka ministry ke sejpa directly shaka council but ki sejpa hakadur jongka ka sejpa hakadur jongka special assistant plan assistant ne ka excluded area te lingba ka to ka scheme ka council pe ke implement haboro ki area ka bahab hi habo ka jingpe jongka council andre ka bamenta kumtar khamlong re kani ngathai kan chai pri ka sarkar kanumla ban le pri ne ka scheme ka wan be la ka panchayati langte shaka municipal te kat kum municipal ban implement ya kani ka have implement kat kum kitu ki ward but ki villages ka ba la ka rural body ka pa te ka jingye ka long tang itai technical error ban mantasni ka ba kham so phala par kalong ba ka sarkar lingba ka municipal department kala pulut sunan ka tendar ka ba Pajio ban yo sko manum naru ban pajio ban yo ba ka scheme joki MDC lala ban invite yaki contractor bakin tap batre tikalong no kaban kata shibun yang MDC Hatu pi kiline pa ikani nama kami tu direct funding na kalau company ka tani scheme kawan kane ka scheme jingsha kawan la ka panchayati ras te kane ka scheme kawan be katkum ka urban area kawan hapo ka municipal tikum kini ki jongka rural area kali rural tikum ba tu ka digital portal haka local government directory hapo ka rural ka pau ki pau ki village ki MDC bahap rural kimdan problem ni pare bahap hapo sor kawan hapo ka municipal tengi ngimpau ki village ngimpau kumka ward jingsha katkum ka schedule pare ngi dangde ki village jadi benyo ka scheme haka jingya kumba kalau ka benta ka musha tika di lalu baslang ka ne ka digital portal temur kami ka ne ka jingya bare ki haban categorize ni fi menta musha pare kalau no kawan ka special plan assistant kawan ka exclude area kawan be council tika council pare ka ai be ki MDC woro ki bahab apo ka jurisdiction bat ka bala sajid de ki pai ba Tika iba pi kenu bosi ya tu ki ka jinga terjemu tu pi bosi ya ngila ya keren halor ka deka notice ka ba deka tender short notice te inviting tender ba small pla ban yi ba kum kan deka scheme ba implement deka municipal department di nga kundu i le si nga kum MDC ngam tip ndai le si ka office pa deka tip deka jing kundu yo nga yi kalong ba yo jing shai la i ndai nga kundu i mairu i ong patip i kami yo jing tip te menta dapi ila kili ki engineer makiru kham dan dikte temur pati ba municipal ka kham intimate saka this council ndai da pipe kini ki city pare house name balale kru ka intimate but ndalayo ki proposal bagi langkat ki MDC ki ba la rem kini kila pha saka kala pha ka office siapa ka municipal kami pare ni city bakane ka allocation of fund kala don They hane ka allocation of fund under 15 finance award to MDC falling under urban area. Tedi halor kane banga sa persya mga hing dorbar to prolong session tingi siyo man kundu te kasange gen tenri jaka menginyo jingsai ka shumi man kansan blit te kane ka ba ayuti Tika hatu kamnolong ba ka municipal kala sideline ya ka district council kalong kumta kasai kedar kalong kumta beri pi usiam ru marmar hi la ai jingkular ba immediately un patho laka engineering wing shaka municipal but stop no ekaneka tendering process kalong ki bostran ba mi igu don ka jingkit kya namanta ki ngi ki MDC ki bahab apo ka urban but ila ong ba immediately in pha no sapo ka office jung municipal ban sange tu kan dan ka municipal shopping kundu ICM ngilayo ban contact lang ki MDC bahab apo ka urban bari kani kam ding issue jong amarway jadi ke issue jong council berkhamtam yang ki MDC bahab apo ka urban affair urban area te
ngile shong sabat ki menne arbaji dan ngile shong makiru ki ong makiru ki sashim ya karai makiru ki sapantip shaka show CM lesi tinga pare kum MDC independent bahab utang maroi kum badan haka yang jong kasor tinga shutho no CM bari kawai kalong banga long independent dengan tip bahal lesi ka office kreatif tinga shko ban yo jing shai takarang on ICT CI andre kalau long shai pat ba makiru kim dan jing tip ki hatu kamnong ke jingdo nong thai na manta ki pai nong song snong ko ko to si jumpi la ta ki ya lengmas kontraktor ni la ka poi bi hatu nyam disi lala ban kum ta long mas development ko snong la ko hai kam ya snong ko pe hatu kam so long ka jingdo nong ko kra ya ko to si kane hite kat kum ka jingjit jong pa ka jing angnut jong ki bengin penulong babon ki benta hoit kum ki MDC ngim long thani ki scheme re ka jodan ta haba ka don ki don ka jing khmi nanti te menta ki jingwan bo sithi jong ki nong song snong da piong la ka dong da piong la ki school da piong la ki balang ki baper ni red ya tre lang ni ko ban yo lang ban ya pen bah pen nya ki ka ba la te kane ka kata sipone kan yangi to holo ni jing khot den jong ka jong municipal hatu kala den ne ko no ka ta to persal ban pan le le ba kita ki kum ki kita scheme bi business kade halor ba ka ki MDC ki bala remno maki ki bala ay ka proposal ka jinge kalong ba ka proposal ki la dang ay maki chapo municipal halor ka tu ki float ya gane tenda ndrei hagane proposal pindi ki dan 1 2 3 4 5 6 hadu khasaw khasan teli ki kam ndrei kane ka kom float tenda bat ka jingshai bangayo la ka office jong municipal kiong ba ka tu ka scheme lai polak mod boro lai polak hawai kontraktor be tikan kata si bone kan yangi bari menta daging ki MDC bala sajien minum tip siapa ka MDC scheme kumno kan yang kini ki bala jit yangi kay ka jingdon kam joki nginum la ban pulurlang bari kane ka scheme bala yat be ya ka jing yat ka benta ka ba kani ka scheme jong snang yo kane ka di jong arpu saw kane nga tray ka di jong arpu we arpu at nelesi ka ba hangne kam shai kata hangne ka don bitang ya ka scheme ka ba kila atap ki MDC bari kane ka di jong 15 finance ki rural area kim den problem fli hi ka 15 finance ka petri kam be ka council kadi ladu tat bagawan ka digital portal te baka kata yangi tementa ka kata bari yangi hi hasor ki ka hapoka local body government directory kampau yangi kum ki village ki pau kum ki ward te hatar kom ke nimla ban padiang ya kan ka scheme hatu piong ne pa di CM bana hide ba kani kamat ni ngade ban thok ni siapa ministry abi de ni ka pami ni buat ni scheme ma bolong tak ni municipal de julu ni pi ka jingkerpat jonga si CM kalong ka basai bat ma iru ta bujur la sutunat ban ya keren bentan ba shoba kan pi ka 15 kala jankut menta ke ka balaja le si kala dei balaya lupa ni kong ngimtip syu kom nongin le lo kane ka song jing start ka state committee hendri at least menta nginyo ban intimate ne le si nginyo ban kundu ya ka sarkar khnang ba nginyo ban panchaya ki balang ne smart kam de syu ban kam ne bri ka ditang technical error ka ba lapo ka ministry kala ban solve ya kane bri haba mentahi fi ka government ru kala ban solve bri ka tu ka local government directory ni pau kum ka ward ndai ki rural ki pau kum ki village te yang iru da baka itu kum ka ward au kum ka village mun ngim dan problem kan hatu kan dei tak ka digital ne la ma kadan la abdan na kuwi guru kom no ma ging susu ba municipal ko kan pelong election kan sia hatu pi gum no ne kata kin ka re ka kili ka ba ngaru abu lo do bastang bangat shakti ni kata banga sa ki kan ne Henry le UV ni scheme naka lechaka taka municipal kamlele Henry ka shakting ba yo kakta ka council in time to come I kumbang num dan borsho tumur ka engineering lang wing ane stangla no ka haban khang no kalau ka ba kata sibune kane kata kadi iki ka banta ba beli ni ki mli be ki bangi ko scheme ta ni ki ba beli fi bypass ka council ba di ka hok jongki paipa balaji yangi kane kalong ba petrol bor ya kan council tim nginum di ban ailat kum ki MDC balajit banwan ban pen scam ban penyada ya kane ka council ka ba it ke jongi bat kum juru ya bro ki EDC ke badan apa ka jela ka jongi